Kari Khasi free morning for primary and secondary school ti sau Longston. Kalayo ban Jingkmen ye kena school daga jingile kai sports belatip ru kum ka first annual school sports week. Kablazang na do ka arfly tarik bat pengkot pat ha ka arfnu tarik banai balai arajar pendeu. Kablong ru hadian life arts nam tam ga jing syakri jongka ye kena bawan na kilong yeng baduna ha ka yo ka kon. Hadin ke jingyo jengkai ke building ke batmai bat pura hati sau. Hagani ke silai don lang dai DSO ke Nongston ikong balarina siem kum ke Kongsan nang tau principal ke KGP Synod College unong seng ye ke school uba Kenet Shadap kiwe ki basya khot skumpa ke headmistress ke kong dona Nongsit kinoi kai bat kina school. Habasdang ya ke jimpun kot ye ke lumpung ile kai ke kong dona Nongsit klayo wan batai lingkot ye ke jingya linti jong ke school. Bat air ka burom yo nongseng ubashim ya ke jingit kli bat ban le bha na ka banta ke badon kamtam ke jingerap kamtam habai dei bat ka puli puthi na kalyang ka kongsan kala ai ka jingero ya ka kunhon jo ka skul ka bla la ban wanra ya ka niklempung ka banlong ru shibanta ka insan ban pli ya ki khna ki batibet ha ki kamile kai ba prepare bat ka perturu ya ka jingle phau nongseng na ka banta ka jingman toi ke amlang salang Hagani sila yo ban sam ye ki kusnam ba prepare ha jingle kai na do ka jinge kop shimat bat kunhon haba phai cha ka kusnam best athlete na kalyang kishnrang la yo ra du rian rongrin ban na kalyang ki kinthei la yo ban ra da ka fidalin simli kat ba ya ka best house la yo da ka blue house but best match pass la yo da ka red house haba dei bat ka football na kalyang kishnrang la yo ban ra da ka yellow house Bat ke football hakalang ki kenthei la yo banda da ke blue house hadin ke jing Pynhap no eklama da ke kongsan la yo ru ban pinbernya ye ki khna school da ke jingya mare really na kalyang ki no hikai Dia kendiak Shapang Kari Khasi Free Morning School la seng yaka ha usnam khat khandai punriu de isa Kenet Shadap ibalong ru ipa janga te kum ka khun ngadap da ka jing sarong ka bakraw ban le kemen ha kani ka por yakata ka jing yo I jingai jeng I lani kata ka vision lani ka dedication bat ka dedication jeng I ban IT na ka banta kani ka school ma wala dangi klam yo kanu ka government support lani ka jingerap Nashabar Henry Ilayeng Marway ban Kirshani ni ka school la life house na menta namar hadu menta ngidang dan tang sangut ki adult teachers ka basa sangut ki no hikai ka let na ka plajang I te imdi ibri barospa Henry kata ka mensiam ban le bahai ki para brio namar ba ka Jingkmen jang I ka kemen haba iyo I ya ka dor ba phu samrikhi hakini ki khana namar kumbang itep bhi ki khana ki bawan hakini ka school jangi ki khana ki ba duna ka yo ka kot mo ki bam don la ki drop out ki ba hab ban let balaman sngi ki one school men step but ki let balaman sngi te kani ka
ai men sim shibun ru yang akun ka khun banganang yai peteng shu shu kani ka jingyalam lenti jong ipa ba nang ni shakhamat ru nganang buat ikita ki nuksa ki babaha ki ba ipa lapten lenti yanga te menta ka singiru nga ai buram ru ika jingtre shitam jeng ki khana ki ba wat lada ki wan na bun ki long yeng ki badok ma ki ba kerdu henry kata ka men siam ban tre shitam ban wat ikata ka jingnang jing start ban pen i ki sap ki phong jeng ki kam shemla kim shemla ken randien henry ki kloy ban wan she school ban wat ikata ka jingnang jing start ka ba ki don kam tengah ai buram hangniru yakinong hikai ki ba iet ki jangi ki ba la Tracy Tom met Batman Siam ki bala one school man ka step da ka khamat ka bapu samrikhe wat lada ki diban sha ki jing janjar jang ki namar sawat ningi ki dang ditang ki honorarium teachers Henry ki one school da ka ta ka khamat ka bapu samrikhe ban IT yaladi na ka banta ki ni ki khana ban ai kata ka jingnang jing start iki nadu ka men siam om tang ha ka jingnang jing start Henry ha ka ban hikai ru iki yaka akor ka buram habang adon hagani ka por ngakan mau ya ka jinglong khna ba de ka por ka ba ngaru ngali school hoi ka jing sedang jing ya lenti ka jong ha ka sports ru ka sedang nado ka por ka ba ngai shimenta gini ki school sports ko ba pp shimenta hagani ka sngi nga dap da ka jing sngo ngo ba ka jing ai kublei ya ka school management hi baro ko wei ka bala khot sngo bha yanga bangan ya don lang hapedeng jong phi ha ni ko por ngai kublei ru shibun ya ka school ka bala shim ya ka benta ha ka ban pelong ya ka ni ka school sports ka ba play ya ka lat ka lenti ka ba ai ya ka platform ya phi wei khna ya ka ba pinyo ban pin i ya ka sap ka phong ka ba ublei ula ai phi ho ngi tip ublei ula ayangi wei kasap ngidon hal ki jong ki sap henry la ngim yo kum ya kani kalat ya ka bangan pin i ngi bangin pin i la ka jong ki sap bat kum no ngin tip la ni kum no ngin la bangin kiu shafrang la ni bangin pin i ya ka ta sap ka ba ublei u ayangi habangaru nga sedang ya ka jinga lenti ya ka sports ha ka jingim ka jonga ngadon tang ka wei ka thong ka banga bu akhmat bat kata ka long ba ngan represent ya ka rihi baro ka wei Henry ka basngosi ka long ngamla ya ka ba ngan represent ya ka lani ngan mi khmat ya ka ri kum ka player ka bang ngil ya kai Henry ngadap da ka jing sngongo ka ba crowd e yo blei ba shim la khang ka lat ka lenti Henry la player da ka wei pat ka lat ka lenti ya ka ba ngan yo ya ka ban hadu gini gisni ya ka ba ngan mi khmat ya ka rihi baro ka wei bangan let si keleng kiri ya ka ba ngan mikmat ya kari om kum ka player Henry kum ka official ka baning kong ngidi bandan ya ka jing sngongu la ka long ha ka nu ka liang habang shong hang ni mene ngai shong kai bat i mai sadap ngasngu thu ya ke ki jingya lenti ke jong i ka ba ilai kren hoi wala ka long ha ka por ka ba khandiat Henry ke ka bang ngasngu thu ya ka ta ka jingya lenti ke jong i na do ka por ba i seng ya ka ni ka school namar idon ya ka jing thu idon ya ka ta ka commitment ka ba ila kular mo ba in le na ka banta ki babun na banta ka imlang ka salang ho ka jingya lenti ka jong i ka long ka ba ngau thu ka long ka ba na do ka ba sedang Henry ni ai ngu ya ublei bola ya lam ya i hadu ka ni ka khimat bat ling ba jong ka ni ka school ila sei shibun ki reu rang ba ki reu krau shibun tinga nget scam ba na pedeng jong piru na do ba phidang ret ka ka ba ngamut ban ong ya phi ka long ba pin set ya ka goal ka jong phi pin bo ya ka target ka jong phi bat 3 shitam 3 minute nganget scam ba ka wei ka ski pin sa yo khet yo tau so jong ka jing 3 shitom ka jong phi ti ngaken tu ya phiru ba ha ke baro ka ba phi le kumba ngila yo ya ima shadak kumba ngila yo shong na do mening ai to khana ibu sha yo blei ha khamat sho bin le baro ti phiru kum ki khna ki
ki bahapok ke jingalam ke jingpet ke jongki pi deban bu ya ublei hakmat syoban le ke baro nganget ublei on ya lam ya pi nganget ublei on beten lenti ya pi nganget ublei on ai kata ke jingkwa ke jong pi la de pi pan do ke donot ke jong pi baro nganget sambo ublei on ya lam ya pi on kerkhu ya pi ke baro ke baki kile ba pi le bat kum ju ru ngada duai kerpang na mata ima ba indang yo ya ke met ke phat ke ba kot ke ba khia ya kinong hikai baro ya ke banang la ya ke ban trei sitom susu bat kerpang na mata jong pi wei khna ba phindang ya trei sitom ba phindang ya kut jingmut ba phindang ya bati ya kapor ka jong pi om tang ha gi jingele kai nganget skem hoi ba kani ka di ka lat ka ba konsan ya pi ba phinyo ban pin i ya ka sap ka ba pi don bat kum juru banom kelet ha ga jing puli ka jong pi phinang pidei ban nang ya ka ban bati ya kapor ka jong pi laga long haki ngisong thu mo bagani ka morning school ngisong thu ba bon na piru kiba teng nganget ba hang ni ru kidon kiba kershan daladi ru nganget ki bon kiba wan ki yeng kiba kamduna ka jingyo ka jingkot raka long ha no ka bentaru laga long ha ba pi le trai pi puli pi le kai ni ha no ka benta tongin nang ban ya bati ka por ka jongi kanang ba ki baro kin long kiba job ha ka jingim ka jong pi Tamenta saka shot put nagi girls. Khasi free morning school, you provided and yai penshur. Jawab ng briw ng penjanay, bante kalaway ba pernay. Puno sa school ba kenesyada, yabo jingdung ukloy banra. Kau kini ka por ngasim ya kini ka kabu ya kapan penbena ya kini ka first annual school sports Khasi free morning school annual sports dia 8,000 riu kalau poin syakabakut. Malaysia.